Hello paralok baroh, nga ngeit ba phi don ha ka met kaba shait ba khlaiñ. Te wat nym ïadom ïa nga mo ba ngam ïoh ban pynmih ka video. Ba nga la slem ta la shtiew nga khlem ïoh ban pynmih. Te nga ngeit ba phin nym ïadom ïa nga. Te mynta nga ïoh ban wanrah noh ïa phi shaphang kane ka jingïathuh khana mo. La don ha kawei ka shnong kaba rit, la don uwei u samla uba kyrteng u Lam. U Lam u dei u briew uba jai jai, uba trei shitom ha ki lyngkha bad uba don ka mynsiem ba sngewrit kumno ban kren ïa kiba la rangbah ha shnong ha thaw, ïa ki kmie ki kpa. Ha kawei ka sngi katba u dang leit sha ïew, katba u dang leit thied jingthied, dang leit thied tiar ha ïing, u Lam u la ïakynduh ïa kawei ka samla kaba kyrteng ka Iba. Ka Iba ka dei ka samla kaba u la itynnad bha u Lam. Ka don ruh ka jinglong kaba khuid, khuid kaba jai jai, kaba jemnud. Naduh kata ka sngi ka jingïadei jong ki ka la sdang ban ïajan bha. Man ka sngi ki ïakynduh ha shnong, ki ïakren, ki ïashong kai ha madan shnong, ju ïathuh khana, ki ju ïaid kai sha ki lyngkha. Bad naduh kata ka jingïeit jong ki ka la nang roi man ka sngi. Hynrei ka jingim kam long kumba ngi thmu. Ki kmie ki kpa jong ka Iba kim pdiang ïa ka jingïadei jong ki, namar ba ki kwah ba ka Iba kan leit pule bad kan nang kan stad bad kan ïoh kam. Ha kawei ka miet, katba ka miet kaba khatduh, shuwa ba ka Iba kan leit, ki la ïakynduh ha ka jaka ba ki ju leit. Ka Iba ka ong da ka sur kaba jem ïa u Lam, "Lam, ngam tip lano ngan wan phai pat, hynrei nga kyrmen ba phin nym klet ïa nga." U Lam u peit sha ka bad u ong, "Nga lah ban ap, ngan ïai ap ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga." Ka Iba ka jaw ummat, hynrei ka hap ban leit. Naduh kata ka sngi u Lam u ïai ap man ka sngi ha ka jaka ba ki ju ïakynduh. Ki snem ki la nang ïaid, hynrei ka jingïeit jong u kam shym la kylla. Ki briew ha shnong ki ju ong u Lam u dang ap sah ïa ka jingïeit jong u. Bad ha ka dohnud jong u kawei ka kyntien kaba dang sah, "Ngan ïai ap ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga." Hadien ba ka Iba ka la leit noh na ka shnong, ka jingim jong u Lam kam shym la kylla. U trei shitom ha ki lyngkha kumba u ju long, hynrei ha ka dohnud jong u ka don tang kawei ka jingkynmaw ïa ka Iba. Man ka janmiet u ju leit sha ka jaka ba ki ju ïakynduh. U shong hangta, u peit sha ka lynti bad u kyrmen ba lashai ka sngi ka Iba kan wan phai. Ki snem ki la nang ïaid, paralok bad ki nongshong shnong ki la sdang ban ong ha u, "Lam, balei phi dang ap sah? Lehse ka Iba ka la klet ïa phi." Hynrei u Lam u shu sngew khuslai ka mynsiem bad u jubab, "Lada ka jingïeit ka dei kaba shisha, kam ju jah, nga dang ngeit ba ka Iba kan wan phai." Ha kawei ka miet haba u Lam u dang shong marwei ha kata ka jaka, u la ïohi ïa kawei ka kali kaba sangeh ha lynti. Kawei ka kynthei ka hiar na ka kali bad ka wan beit beit sha u. Ha ka jingsdang u Lam um shym la ithuh bha. Hynrei haba ka wan shajan, ka la kren ïa u bad u Lam u la sngew kumba u ithuh bha ïa kata ka briew. U Lam u la kyndeh bad u la peit bha, ka dei ka Iba. Ka Iba ka jaw ummat bad ka kdup ïa u. Ka ong, "Nga la leit la jngai bha bad nga la slem bha. Nga la pule bad nga la trei mynta. Hynrei nga sngewthuh ba ka dohnud jong nga ka dang don hangne hi mynta. Nga kynmaw, nga wan phai namar ba nga dang ïeit ïa phi." U Lam um shym la don shibun ki kyntien. U shu khmih ïa ka da ki ummat, da ki khmat kiba dap da ki ummat bad ka jingsngewkmen. U la ong ha ka tang kawei ka kyntien, "Nga la ong ha phi mynshuwa, ngan ïai ap ïa phi." Ha kata ka miet hadien bun snem ba ki la ïa jngai, mynta ki la ïakynduh biang. Ka jingïeit kaba shisha kam shym la jah, hynrei ka sah ha ka dohnud jong ki haduh ba ki la ïakynduh biang. Bad naduh kata ka sngi ki paidbah ha shnong ki la ong, ka jingïeit kaba shisha ka lah ban ap wat haduh da ki snem kiba bun. Hadien ba ka Iba ka la wan phai sha shnong, ka jingkmen ka la dap ha ka dohnud jong u Lam. Kine arngut ki la sdang ban ïakren biang kumba ju long mynshuwa. Ki ïaid lang ha ki lynti shnong, ki ïaleit sha ki lyngkha bad ki ju shong kai ha madan shnong naduh haduh ban da miet. Ki briew shnong ki la sngewkmen ban ïohi ba ka jingïeit jong ki kam shym la jah wat hadien bun snem ki la ïa jngai. Ki kmie jong ki kpa jong ka Iba ki la sdang ban sngewthuh ïa ka jingïeit kaba shisha jong u Lam. Ïohi ba u dei u briew uba trei shitom bad uba ïeit shisha ïa ka khun jong ki. Ha kawei ka sngi, u Lam u la leit sha ïing jong ka Iba ban ïakren bad ki kmie ki kpa jong ka. Da ka mynsiem kaba shlur u la ong, "Nga ïeit shisha ïa ka Iba, nga kwah ban sumar bad ban peit ïa ka ha baroh jingim jong nga." Ki kmie ki kpa jong ka Iba ki peit ïa u da ki khmat kiba jylliew, da ki jingmut jingpyrkhat kiba jngai bad ki sngewthuh. Hadien ka jingïakren jong ki, ki la pdiang ïa u Lam. Hadien katto katne bnai, la pynlong ïa ka jingïakhawai shongkurim jong u Lam bad ka Iba ha shnong. Paidbah ha shnong baroh ki ïa wan ban ïadon bynta ha ka jingkhawai shongkurim jong u Lam bad ka Iba. Ki rwai ki shad ki paidbah bad ka jingkmen kaba la dap ha ka shnong hi baroh kawei. Ha ka por ba kine ki arngut ki la shong lang, ka Iba ka la ong ha u Lam ha ka sur kaba jem, sngewbha map ïa nga ba nga la pynap ïa phi bun snem. U Lam u shu sngew khuslai bad ka mynsiem jong u bad u jubab, lada ka dei ïa phi nga lah ban ap wat haduh ka jingïap, hynrei mynta ngam donkam shuh ban ap namar phi la don hangne hajan bad nga. Bad naduh kata ka sngi ka jingïeit jong u Lam bad ka Iba ka la long ka nuksa ha shnong. Ka jingïeit kaba lah ban ap, kaba lah ban bat ïa ki jingkular kaba nah ban neh haduh ka sngi ka jingïap. Hadien ka jingkhawai shongkurim jong u Lam bad ka Iba, kine arngut ki la sdang ïa ka jingim ba thymmai kum ka longïing kaba dap da ka jingkmen. Man ka sngi ki ju ïaleit trei lang, ki ïarap ïa ki kmie ki kpa. Ka shnong ka dap da ka jingkmen haba ki paidbah ki ïohi ïa kine arngut ki im da ka jingïeit bad ka jingïasngewthuh. Hynrei ka jingim kam long kaba suk man ka por. Hadien katto katne snem la wan ka jingeh ha ka longïing jong ki. Jingshitom ka la wan ha ka shnong. Bad ha ki lyngkha kim seisoh shuh. Ki paidbah shnong ki la sdang ban mad ïa ka jingeh ha ka bam ka dih. U Bantei u la trei shitom bha ban peit ïa ka longïing jong u. Wat haba ka jingeh ka la bun, um ju duh mynsiem. Ka Iba ruh ka ïarap ïa u ha baroh ki kam. Ha kawei ka janmiet haba ki dang ïashongkai ha phyllaw ïing, ka Iba ka la ong, Lam, lada ka jingim ka long kaba eh, hynrei nga sngewkmen ba nga don lang bad phi. U Lam u peit ïa ka bad u ong da ka jingsngew skhem, ka pisa bad ka spah kam long kaba kongsan. Ka jingïeit bad ka jingïatylli jong ngi ka dei kaba kordor tam. Ka jingïakren jong ki ka la pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïadei jong ki. Ki snem ki la nang ïaid bad wat hapdeng ki jingeh, kine ki arngut ki ïa im lang da ka jingïeit bad ka jingïasngewthuh. Ki paidbah ha shnong ki ju ong, ka jingïeit kaba shisha kam shym la jah ha ki jingeh, hynrei ka nang khlaiñ shuh shuh. Bad u Lam u dang kynmaw ïa ki jingkular jong u, ngan ïai ap ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga, bad ngan ïai ïeit ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga. Ki snem ki la ïaid stet bha. U Lam bad ka Iba ki la im lang bun snem ha shnong. Wat haba ki la rangbah, ka jingïeit jong ki kam shym la duna satia. Ki paidbah ha shnong ki ju ïohi ïa kine arngut ki ïaid lang ha madan shnong. Ki ju ai khublei ïa ki paidbah bad ki ju ïashong ban ïakren ha phyllaw ïing kumba ki ju long mynshuwa. Ka jingïeit jong ki ka long ka nuksa ïa kiba bun. Ki samla ha shnong ki ju ong, lada ngi kwah ban tip ïa ka jingïeit kaba shisha, peit ïa u Lam bad ka Iba. Hynrei katba ki snem ki nang ïaid, u Lam u la sdang ban pang jur bha. Ka rta jong u ka la nang kham noh bad ka bor jong u ka la duna. Ka Iba ka sumar ïa u man ka sngi da ka jingïeit bad ka jingshaniah ba un koit noh kloi. Ha kawei ka miet haba u Lam u dang thiah ha jingthiah, u la shim ïa ka kti jong ka Iba bad u la ong ïa ka da ka sur kaba jem, Iba, nga sngewkmen bha haba phi la wan phai biang ha kata ka por. Lada phim wan phai, lehse ka jingim jong nga kan long kaba kynjah. Ka Iba ka dap da ki ummat bad ka jubab, phi dei ka jingkyrkhu kaba khraw tam ha ka jingim jong nga. U Lam u sngewkmen ban ïohsngew ïa kita ki kyntien bad u ong, phi kynmaw nga la ong mynshuwa ngan ïai ap ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga. Hadien kata ka jingïakren, u Lam u la nang tlot bad u la nang kham jur ka jingpang. Ki khmat jong u ki la khabrip suki suki bad u Lam u khlad noh da ka jingsuk. Ka Iba ka bat ïa ki kti jong u bad ka dap da ki ummat bad da ka jingsngewsih. Hynrei ka tip ba u Lam u la im da ka jingïeit kaba shisha. Hadien kata ki paidbah shnong ki ju kynmaw ïa u Lam bad ka jingïadei jong u bad ka Iba. Jingïathuhkhana jong ki ka la nang ïaid na kawei ka pateng sha kawei pat. Ki briew ki ju ong, ka jingïeit kaba shisha ka lah ban ap, ka lah ban shah ïa ki jingeh bad ka neh wat haduh ka sngi ka jingïap. Hadien ba u Lam u la khlad noh, ka jingim jong ka Iba ka la kylla long kaba kynjah bha. Man ka sngi ka dang kynmaw ïa ki por ba ki ïaid lang ha ka lynti shnong bad ki ju ïakren. Wat la u Lam um don shuh, hynrei ka jingïeit jong u ka dang sah ha ka dohnud jong ka. Man ka janmiet ka Iba ka ju leit sha kata ka jaka ba ki ju ïakynduh mynshuwa. Ka shong hangta bad ka peit sha ki lum bad ki wah. Ka kynmaw ïa ki kyntien ba u Lam u la ong ïa ka ha ki por mynshuwa, ngan ïai ap ïa phi haduh ka sngi ka jingïap jong nga. Ka jingïeit kaba shisha kam ju kut ha ka jingïap, ka dang ïai im ha ka dohnud, ha ki jingkynmaw bad ha ki jingkular kaba ngi la ai. Te paralok baroh, nga ngeit ba phin ïasngewtynnat ïa ine i jingïathuhkhana jong nga ïa barit. Nga ngeit ba phin ju ïakyrshan ïa nga kumba phi ju kyrshan man la ka por. Lada phi ïoh jingsneng ïa i nangne, sngewbha sa comment mo. Paidbah baroh. Te. Katne hi ka la kut, khublei shibun, khublei shi hajar nguh.